Kajinglong sodar. Usodar udai manager, treasurer, unang sumar ya kimar kimata jong kenrat tat hadu bondawan pai. Abang ila IT ila de ban bot bat priang yau jisu, ilong kita ki sodar na kabenta ka hima jong manager na kabenta ka spa ulapan kamti hangi. Sam arbusa uwe ka ong, ka kendeu ka long ka jong utrai, bat ka jingdap jong ka perthei, bat ki basyong haka. Tegis ngautu baki AKA barok kilong ki jong blay. Yang ila thung ban long kinong sumar ya ki AKA barok. Kajing long try kala duno bat kajing long soda kala sedam. Ngilong soda na kabenta ka blay ula IT hangi ya kajing kerku babunjai. Ban pendon kam bat kata ka long ban penyar yak hima jong kapor kitalan ka med jongi ka gospel kalat bat ka kebu ka spa ka peu jongi bat kidang bun susu. Menta mudur ba pi pelang yang gijingker ku jong pihak borti. Man la kapor pila ban bu kambun. Bat pendon kam ya ka hagano gono kapor. Aba pi yok tulak pad yok nong hagano gono kesni. Pi tap ya ka haka borti lan haka bang jong pi. Let's say pi habban let's say bat hit jing bam na ka benta jong no. Pi habban say katto katni. Haga ju kapor ka don ka jing dawa bat ka jing pendap na ka benta ka jing don kam. Kat ba pidang ya sam kata gejingkerku kedangwan. Abang ipediang yau Jisu Kris ha gejing im jongi. Gejingkerku bathamai kawan tuit naga khet jong gejing ai. Ngimlong syu kita kitrai jong kaborti lani gejing im jongi. Ngimlong trai syu ya ka spa ka peu bat gejingkerku. Andre ngila ban pendon kam ya ka. Bat rai ya ka ban le na ka benta gi kam. Baba. Mentang ngilong ki sodar. Mudur ya ka ka bapela haba ngila ban le menta. Perkat na kabenta gibriu ki bangila banyarap bat kerku yaki hakikam syakri kenang ban penroy penhe pensan ya kamu kris ya gejing jong ublei ngin ya sam saman la way ba way Andre ngausi banong bangimla ban le ya kata ha gejing kwan ladi bat gejing bentoy simat mensim jongi ka kim ngikam trai ya gejing kerku jong ublei bat ki baro kane gade ka jonga ngadei ban yo ya kane ban ngadei ban yo shwa ya ki baro kumta ngitap no ya borti ngikang no ya gejing kurku bawan na khet kejong blei kane gade gejing long batalot jong gejing long soda ngila kendria no ya ublei syarut bat kamtrai daladi kumta ngila pensap ya gejing kurku kaspa ka phau kala tuj shabar ngimla ban syakri ar ki kenrat parabagit ngidon kam ban play la gidon no jongi bat IT la de sha ublei man la ka khlimat kajing em jongi kenang bangila ban long ki sodar bala ban shania ublei don kam ya kaspa kapeu ku jongi ban uturwa ngi ya gajing I bat gajing ai ban penpai ka bachipau gajing kan shawman sngawha kenang ban pendon kam yaki na ka benta gajing syakri bat ban penkeladur yaki wei pat syaki hima babam jukut upendon kam kum ya pi yanga na ka benta ban penim yaki babun ki bapop hagane ka perthei ka balapai lapra toai bu mensim untre hagajing im jong pi jonga kenang bangila ban penkela bat kring sibun ki mensim ki kamba kinji asen ki ba kerdu kintip bagadon ka jeng it na ka benta jong ki namar ba makiru ki de ki kon sanrang bat kentei ki jong blei kumta ngin long ki sodar ki bakrao ya ka borti jong I on yai pendap kamlong su kumju don ki por bangi kerdu andrei man la ka por bayangi on pendap bat penslei da gejing kerku bat blei don kam yangi agru kam bapala kajing long sodar gade kajing jit dongin jit yau blei bat kongu yau